Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ka jingïakren markhmat bad ki kyrtong. Markhmat bad u rangbah samla Agent Star Kurkalang, ïa uba ki ju khot ïeit u Bah Rit. U kyrtong jong ka seng People's Democratic Front uban aireng ha kane ka election mynta na Nongkrem. Khublei phi Bah Agent Star Kurkalang. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka studio jong ngi. Bad ka jingkylli kaba nyngkong ka long, balei phi mih noh na ka seng BJP bad phi leit rung sha ka seng PDF ban aireng ha kane ka election mynta? Te ka jingmih noh jong nga na ka party BJP kam don hi kano kano ka personal grudge bad kino kino ki heh jong ka party. Hynrei ka dei hi ka principle jong nga ba ka ïatyngkhuh bad ki issues kaba ki paidbah, ym dei eh tang ki nongkyrshan jong nga napoh ka Nongkrem constituency, hynrei hapoh ka jylla hi baroh kawei. Te ka long kaba eh haduh katta katta ba ngin pynsngewthuh ïa ki paidbah bad ha kajuh ka por teng teng ka don hi ka jingtyngkhuh, tangba to kita ngin ym ïa batai than hangne, ka por ka lyngkot mo. Te sa kawei ruh nga dei hi u briew uba naduh mynshuwa nga thrang angnud ba ngan saiñdur ngan shakri ïa u paidbah ka dei lyngba ka proper platform, kata ka long lyngba ka synshar ka khadar. Te la kumno kumno nga dei ban long u elected, khnang ba kiei ki jingangnud kiba nga thrang ka dei ban rong hangtai. Te 2018 nga leit leh napoh Nongkrem constituency da ka party BJP. Te ki paidbah ki kyrshan hi. Te ha kato ka por ki paidbah napoh Nongkrem ki ong, ngi ïeit palat ïa phi Bah Rit. Ngi ïeit palat ïa phi Bah Rit. Te ha ka sngi thep vote ruh ka sha ki la ïa dih sha sha jaka ba pynkhreh ma nga. Ka vote ki thep shawei. Ki kren beit da kaba shai. Ki ong ïa ki nongkhreh sha, to ai sha beit ïa ngi. Ngi ngim thep ka vote ïa Bah Rit tang ba ai sha beit ïa ngi. Namar ba ngi ïeit eh ïa Bah Rit. Ngi ïeit eh ïa Bah Rit. Te namar nga nga dei u briew ba long pdeng ïa baroh. Te ki sngewtynnat bad baduk bad baroh spah. Te ki paralok jong nga ruh ki ai beit. Ki ong ba Bah Rit uba jon sur mynsiem, ngi ai beit. Lada ym dap shuh ruh ngin ïa pan kylleng nato nato. Te kum kita. Te ki ai ka jingkular ïa nga, ki ong ba lada phi trei hi na ka party, khamtam party rilum kaba don ïa ka nongrim ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew la jong, katkum ka riti dustur, katkum ka jinglang tynrai jong ka jaitbynriew. Te ka mut ba 100 na ka 123 ngin pynjop ïa phi. Kata ka jingkular jong ki paidbah kiba ïeit kiba thoiñ ïa nga. Te ngam ong eh pat ba baroh u paidbah un kular kumta. Te hynrei kiba ïeit kiba thoiñ kiba sngewtynnat ïa nga, ki nongrep, ki nongbylla, kiba treikam la jong, kito kiba sngewthuh bad ka rukom treikam jong nga. Te nga ong ïa ki, to ngin ïa treilang. Te ka long shisha pat kumta hi ruh haba nga treikam, haba nga ïaid sharum shaneng bad shibun ki kiei, ka rai jong ka central government kaba ïatyngkhuh bad kane ka identity lane bad ka jingsngew jong ki briew jong ngi hangne. Te nga ong to ban laitluid ka rukom pyrkhat pyrdein bad nga ruh ngan poi sha kata ka thong kumba thrang, namar ba nyngkong nyngshap lada ong ma kane u dei uei uei ruh, da ong ma kane u dei u briew ruh haba khadduh, nyngkong nyngshap ngi hap ban ïeit shuwa ïa ka jaitbynriew la jong shuwa hi. Te hadien kata pat de ngi lah ban ong ba dei para nong India. Hynrei haba nyngkong nyngshap nga lah ban ong hi shuwa beit ba nga dei u khun Ïewtrep Ïewskum. Kaba ar nga lah ban ong ba nga dei u nong India. Te kumta kein. Bah Agent Star, Bah Rit, ngan shu khot ïa phi mo, kumba ki khot lem baroh. Phi la don ruh ha ka seng UDP. Nangto phi la mih noh, ba hato batai khyndiat. Balei phi kynriah noh na ka UDP? Ka jingkynriah jong nga na ka party UDP ka dei hi halor ka nongrim ba nga la sngewthuh ba na ka liang jong ka party high command kan ym ai shuh ka tiket MLA ïa nga. Te hynrei nga pat nga dei u briew uba ïeng ha ka nongrim ba nga dei ban shah jied beit long katba long. Nga dei ban shah jied. Ka da ka jingpynting ko tymban, ka da ka jingbeiñ, ka jingkynnoh, lane ka da ka jingkren jong kiwei ngam sngap. Nga ïaid ha la ka jong ka lynti. Da ki kawang ktieh ki beiñ ki baduk mynsiem ngam ju sngap. Da ki ïaroh ki pynkhlaiñ ruh ngam ju sngap. Nga ïaid ha ka lynti, te ryngkat bad u paidbah, ryngkat bad ki nongkyrshan ki jong nga, te nga ïaid beit kumta. Te haba nga la sngewthuh ba ka tiket na ka liang jong ka party kan ym wan sha nga, te ngam sngewdon jingmut shuh ban ïa kdew kti ïa kiwei, ïa ki paralok ki parajor. Nga ong eh, ha kata ka jingbishar ba stad jong kita ki nongïalam jong ka party UDP, ki ong ba dang kham sngewlah ban ai tiket sha uta sha uta. Kata dei ka mon jong ki, ngim lah ban ong ei ei. Ka dei jingsngew jong ki. Nga pat kum u briew ba shakri ïa ka jaitbynriew, ki don hi kiwei pat de ki lad ki lynti. Te nga phai noh, nga mih noh. Bad hadien kata nga sa join pat de sha ka PDF. Ka mut da ka jingsngewthuh jingmut lang ryngkat bad ki paidbah. Bad nga ruh nga don hi kata ka jingsngew ba nga kwah hi ban shakri lyngba ka party. Te ka party PDF ka dei hi ka party riewlum jong ngi, kaba ïeng hi ka nongrim ban shakri namar da ka hok jong u paidbah, jong paradoh parasnam jong ngi, da ka lynti jong ka, katkum ka riti synshar jong ka ri India, ngi hap ban ïa burom. Bad kumjuh ruh dei ban pynkhlaiñ pat de ïa ka long trai jong ngi kum ka jaitbynriew. Te kum kita kiei kiei, te ka mut ngam don ei ei kano kano pat de kaba ban da ïa mai ïa nia ïa sniew, ïa tim ïa tla, ban ïa bun nia bun ktien bad ki nongïalam jong ka UDP. Te ngam ong hi ba ki sniew lane ki bha, hynrei kata ka long ba ha ka politics ka mut kiba don ha ka bor ki don hi la ka jong ka jingsngew jong ki, kata ka dei ka rai jong ki, ngam ong ei ei pat. Te tang itai. Nalor ba ha ka por mynshuwa da kaba burom ïa i Speaker barim, i President barim jong ka UDP, i Doctor Donkupar Roy. Te naduh ba nga dang pule, mar shu dep ïa ka jingpule ruh, i sngewtynnat bha ïa nga. Te nga ruh ha kato ka por nga rung bad i ba nga nang khmih lynti ba ngan shakri ïa ka jaitbynriew. Ka mut ba ngi dei ban don la ka principle, ngi dei ban don la ka jong ka, at least to ki ideology ngin ym pat ïakren eh. Hynrei lada ngim pat don man tang na ita i ideology iba la frame ha ka rukom kaba dei, i principle iba la frame ha ka rukom kaba dei. Hynrei kum u khun Hynñiewtrep News kum, ngi sngewthuh pat de ïa kaei ka principle, ïa kaei ka ideology jong ka jaitbynriew. Nga kwah ba lyngba kane ka party riewlum ngan shakri ïa ka jaitbynriew ban pynskhem ïa kane ka identity ka long trai jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad kata ka long ban pynkhlaiñ ïa ka jingsynshar trai ri trai muluk, khlem da beiñ khlem da kynnoh ïa kiwei pat ki paralok nong India. Namar ba ngi hap ban ïaid pat katkum ka constitution ha kaba ka duh, tang ba ïa kane ka kam ïing kam sem pat ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ka mut yn mon wan ba lah ban interfere. Te hynrei kita ki jingthmu jong nga ruh, nga i ka la khanglad noh. Ka khanglad noh, ha ka por ba nga don ha ka party ngam ïoh ïa ka lad ban mih shakhmat. Bad khamtam eh hadien ba nga la sngewthuh ïa ka party tiket ngan ym ïoh, te nga phai noh shawei. Kata hi ka dei kaba nga kwah ban pynshai khyndiat hangne. Bah Rit, phi ka mut phi ïeng MDC na ka seng UDP ne? Nga ïeng MDC na party UDP. Da ka jingwan khot jong ki paidbah. Bah Rit, phi ki briew ka thaiñ jong phi, ka constituency jong phi ki tip ïa phi kum uta u social worker. Phi la ju trei teng ruh hapoh ka seng bhalang. Mynta phi trei kum u lawyer, u nongïasaid aiñ. Kiei ki mat kiba lada phi ki briew kiba phi ong ki ïeit ïa phi, ki jied ïa phi bad ki thung ïa phi kum uta u nongmihkhmat, kiei ki mat kiba phi buh ha khmat duh ba phin ïarap, ba phin shakri ïa ki paidbah jong ka jylla, jong ka constituency jong phi? Te lada nga shah jied, nga don ïa ka thong. Nyngkong nyngshap ngi ong la ka kam kaba bha lane kaba sniew, ngi sdang na la rympei. Te nga ruh kumjuh, haba nga sdang ban peit ïa kiei kiei kaba bha lane kaba sniew, kaba ïahap lane kaba ym ïahap ha ka synshar ka khadar, nga hap ban wad bniah shuwa lyngba na ïing la jong nangtei. Kaei kaba ki paidbah hapoh ka shnong, hapoh ka thaiñ, hapoh ka constituency ka jong nga ka ïatyngkhuh bad ki bynta jong ka aiñ, bad ki bynta jong ka sorkar, bad ki mat treikam ki program jong sorkar, nga hap ban peit ïa kata. Namar ha ka imlang sahlang ngi don shibun ki syrtap ha ka long briew man briew. Ngi don ki khyllung, ngi don ki khynnah, ngi don ki samla, ngi don ki rangbah, ngi don ki tymmen. Te ka mut ba baroh pat wei de hi ki briew, ka mut ki don la ka jong ka hok ha ka long briew man briew, katkum kaba la thaw da U Blei, bad kumjuh katkum ka aiñ ruh ka don la ka jong ka jingpynkup bor. Te nga hap ban peit ïa kita. Namar kum u nongmihkhmat ngim lah ban peit shiliang. Ngin peit tang ïa Baduk ruh kam long. Ngin peit tang ïa u nongrep ruh kam long. Ngin peit tang ïa u nongbylla ruh kam long. Ngin peit tang ïa ki khynnah skul, ki khynnah pule ruh kam long. Ngin peit tang ïa ki riewspah ruh kam long. Ka mut ngi dei ban long ka jingïalong laitluid da kaba burom markylliang. Te ka mut ka aiñ ruh ka dei ban don da kata kaba yn ailad ïa baroh ki nongshong shnong ha man la ki bynta, ha la ki kam, da ka lynti jong ka aiñ. Khnang ba ka hok u baduk un ym shah knieh ha ki riewspah. Ki baduk kin ym mishni ïa ki riewspah. Bad da ka jingïatreilang kan. Bad khamtam kum ka jaitbynriew jong ngi kaba ïeng ha ki lai tylli ki mawnongrim. Katkum ka khana pateng kaba ngi ïoh bad katkum ba ka long mynta. Ki lai tylli ki mawnongrim ka long ka jingïaburom para briew markylliang. Da kaba sngewthuh ba ïa ngi baroh u briew la shna da U Blei. Na kata ka daw ngi ong kata ka tip briew ka tip Blei. Bad ha kajuh ka por ban tip kata ka kam ba ha ïing ba sem, ki kur ki jait, ki minah misan, mi ïeit mi dot, mi kha pa kha, ñia kha ñia man. Te ngi shim da kata ka tip kur tip kha ban lait kata ka shong sang shong ma, ban lait kata ka kynrum kynram ha ki imlang sahlang. Ka jingïaburom ïa ki liang ki kur, ïa ki liang ki ñia kha. Bad ka jaitbynriew jong ngi kaba ju ker rai maw rai dieng ïa ka ïoh ei ka bam ei, ïa ka leh thok, ka leh shukor, ka leh lyndet, ka bam sap kaba ngi ong ha ka juk mynta. Na kata ka daw ngi ong, lada ngi duk ne riewspah, ka mai ïa ka hok. Ka mai ïa ka hok. Bad ha ka imlang sahlang ha ka jaitbynriew jong ngi kam ju don kata ka jingpynïapher ha ka imlang sahlang u baduk bad u riewspah. Baroh ngi ïa snoh kti lang nuksa. Ha ka dorbar ïing, ha u dkhot jong ka ïing te don kiba riewspah, don kiba duk. Hynrei haba poi bynta jong ka ïing, ngi shong dorbar ïing lang. Lada dei ha ki kam jong ka kur, ngi shong dorbar kur lang. Bad baduk, bad riewspah, khlem pynïapher. Lada dei ha ka dorbar shnong, kajuh bad baduk bad riewspah, ïa shong lang. Ka ïap ka im, ïa kit lang, ïa bah lang, ïa leit lang, ïa wan lang. Ban shah jied kum nongïalam, kum u kñi jong ka kur, lada dei baduk bad riewspah kam pher. Tang ba dei u briew ba don ïa ka jinglong ba lah ban shaniah, ki jied. Kum rangbah shnong ruh, uwei u long u rangbah uba lah ban shaniah na ka liang jong ka shnong, la shah jied kum rangbah shnong. Kum ki myntri hapoh ïing syiem lane kum ki syiem bad kumta ter ter. Te kajuh ha ka synshar khadar ruh. Hooid, ka demokrasi ka synshar paidbah kaba u Khasi u ïaid. Bad kane ka demokrasi kaba ngi shim kylliang artat na ka rukom ka saiñ pyrkhat jong ki dohlieh jong ki dohiong. Ngi ïoh mynta lyngba kiba jied ïa kita ki nongmihkhmat kaba ong ki MLA, ki MDC, ki MP. Kam dei pat ban tyllep noh ïa kata ka nongrim jong ka jaitbynriew kan. Te hangta nga ong ba ngi kwah ïa kata ka roi ka par, ka shongsuk shongsaiñ, ka jingïakyntiew kaba ïa baroh lang. Te ka mut ba ngan peit ha man ki sektor, ha man ki bynta, na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw, na ka bynta ka bha ka miat jong ka constituency. Bad khlem artatien pat, lada nga hi kum u nongmihkhmat ban shah jied napoh Nongkrem constituency, ngan move ïa kano kano ka issue, ïa ki policies lane ki program, lane ngi lah ban frame ïa kino kino ki rules, ki regulations, lane ki bills ne kaban sa ka la act na bynta ka jingmyntoi jong ki briew jong nga lane jong u paidbah, khlem artatien, ka aiñ kan treikam pat de ha baroh salonsar jong ka jylla Meghalaya. To ngin ïa ngam kham jylliew mo. Ha kaba ïadei bad ka kam rep kam riang kaba long u budlum jong ka roi ka par jong ka jylla. Kumno phin leh pat de, kaei ka policy ba phin wanrah ban kyntiew shuh shuh ha kane ka liang? Te haba dei bad ka kam rep kam riang, ngi ka don ka ktien kynnoh, u nongrep u ju kren diaw mynsiem. Kat nang rep, kat nang sardep. Ka dei ka ktien kaba eh ban pynleit jingmut. Balei? Namar ba u nongrep u la sngewthuh bapli ka lad kam don. Shaniah ha ka mariang. La ha ka ïew shaniah ha ka mariang. la ha ka jingbha ïa ki jingthung ki marep shane ha ka mariang. Lada wan ka eriong la thikna, la shah slad. Lada bha ka jinglong jingman ka mariang, na lum ki jingthung ki la bha. Hynrei ha ïew ruh shane ha ka mariang. Haduh mynta, wei la man ki jingthung jong ki marep ha ka ïom man, la man lut, la long lut baroh ban ot shah. Ka ïew pat ka don beit tang kawei ka lynti. Kata ka long tang u nongbam hi ha ka jylla ka jong ngi. Lada jia ba khang lei lei sa ka ïew, sa ka jalan ha ki polyiur sha kitei ki lower belt jong ka jylla Assam, lyngba ka Silchar. Lada khang sa nangne napoh nongbah Guwahati ban poi sha Tezpur bad sha kiwei kiwei de ki bynta, lane ki ban poi sha kiwei pat de ki bynta kum sha West Bengal, UP bad kumta ter ter. Ïa kine ki marep ki jong ngi, ka mut u nongrep u pli sa tang ka jingjaw ummat. Te nalor kata, ka ïew ka hat kam thikna. Ïa ka jinglong jong ka mariang ruh teng teng ngim lah thikna. Sa tang ka jingisynei jong U Blei, ta ka daw ki ong ka nang rep nang sa dep. Lada bha na lum, la sniew ha ïew. Lada bha na ïew, la thikna ba sniew na lum. Kum kita kein. Ta kein kaba ngi ïakren, namar ba la 51 snem ka jylla kaba pura ngi la ïoh, hynrei kajuh sha kajuh, kat nang rep katta nang serdep. Kam poi shaei shaei. Kaei kaba ka lah ban leh mynta ban kyntiew ïa kata, ban pynsuk ïa ki nongrep, ban plie ïa ki ka lad ba kin pynïaid ïew ïa ki mar rep jong ki? Te kata ka dei kaba nga angnud nga thrang haduh katta katta. Nga angnud nga thrang haduh katta katta. Te hynrei shuwa ban phai shata, khyndiat ngan shim ïa ka program jong sorkar mo. Ha ki snem 1960s, 70s, shuwa ïa kato ki nongrep jong ngi ki ïaid organic. Ki shaniah beit ha ka sboh mariang. Te hynrei ka sorkar lyngba ka jinglaunch jong ka ïa ka Green Revolution, ka kwah ïa kito ki high production. Namar ban pyndap ïa ka jingdonkam marbam ha ka state bad ha ka ri India baroh kawei. Namar ba ka imports ïa ki marbam ha ka ri India jong ngi ka jur bha. Te ki pynmih ïa kine ki hybrids. Ki hybrids ki dei kiba khleh bad ki chemical. Nangta ym banse ba ka sorkar ruh ka hap ban wan ban ai jinghikai, ban ai ei ïa ki dawai mluh, ïa ki dawai sboh, ki sini ba kumta ter ter shuwa kata. Kaba ïa ngi pat kata ka por. Te ngi shim katkum jingïathuhkhana ki nongrep. Te ki ai kane ka dawai. Te hadien kato ka wan mih ka urea, ha ka aïom kaba la long khynnah samla ba ma ngi, ka la wan ka urea. Bad kane ka dawai sboh. Te ka mut kito ki dei ki chemical. Te la da ki phew snem ka khyndew jong ngi la pyndonkam da ki chemical, da ka dawai sboh, chemical fertilizer. Te kam lah shuh ban sustain khlem pyndonkam shi dawai sboh ban pynmih ïa ka production. Na kata daw, hynrei haba peit bha ka sorkar kam don ka discussion. Ngin peit ha ka session. Ngin peit ha ka session. Nalor ba ki nongmihkhmat hangne ha ngi, ong katba ong, 70% ki dei ki representative kiba mih na ki constituencies ba bun ki nongrep. Hynrei ha por ba long session, kam ju don ka jingïatai kaba mynne shaphang ka rep. Na kata daw, ïa u nongrep la shu leh mon beit na ka sorkar, la leh mon beit da ki nongmihkhmat katba ki bun, katba ki sngewdei. Te 2014 nga kynmaw, nga pyndep ïa ka jingpule law jong nga 2011 na Polo College. Ki paidbah ki tur. Nga banse ban plie la ka jong ka office 2012, hangtei ïing sah jong nga Mdarting. Te nga sngap nga peit ïa ki. Ki ud. Te 2014 u jia ryngkat ka sorkar MUA 2 ha kato ka por, ka ai ïa ka direction ïa ka Agriculture Department, dei ban ban noh ïa kine chemical, ki chemical fertilizer. Kam don kano kano ka proper research. Kam don kano kano ka procedure ban wanrah da kata ka system kaba ngi angnud kata ka transitional period ban pynduh noh ïa ki fertilizer ban ïaid sha ka organic. Ngim pyrshah. Ngi pdiang sngewbha. Hynrei kaba ngi pyrshah ka long ïa ka policy bad ka rukom treikam jong sorkar. Kumno immediately Phin shu ai beit ka direction, pynduh noh. Te ki paidbah ki nongrep ki ong khlem duwai sboh kam long. Ki ai noh, ki pynmih da ka notification ban discontinue ha ka 12 tarik jong u June 2014. Te ki nongrep ki la leit na man ki constituency jong kane ka thaiñ East Khasi Hills jong ngi khamtam. La leit sha ki jong kane mihkhmat ban dawa ïa kane ba kita ki nongmihkhmat kin ïarap lem ïa ka jingeh jong ki ban kren na ka sorkar ba ym dei ban khang noh mynta mynta. Ai lad ba kan wan shuwa ka da ka jinghikai, nangta ka rukom practice ha ka rukom rep, ka mut suki suki kan wan. Hynrei ym don ba treh. Te hadien kato ki wan sha nga. Nga dang don office treikam jong nga hangne Laitjymiar. Ki wan ngi buh meeting hangne. Te ngi pynlong ïa kata ka program, ïa kren ïa ka sorkar, kim sngap. Te ngi pynlong ka jingïakhih kaba nyngkong ka rally 5 tarik jong u February 2015. Hangne hi jan ïing jong Governor, jan Raj Bhavan. Te ngi la ïakren. 2016 kumjuh ngi pynlong. Te ka sorkar ka ong to, ngin ym ai shuh subsidy, ngin ïaid open market. Te open market ka mut ba ha ka dor kaba rem bha. Te ki nongrep kumta shi kumta. 2017 ngi pyrshang ban ïakren, ngi continue beit kata ka jingïakhih jong ngi. Te hadien kato pat de, hadien kato ka wan u Covid, te bad ki rangbah jong ki shnong, ki nongïalam shnong, khamtam jong kane ka Mawkynrew Block, bad ka Mylliem Block, bad ka Mawryngkneng Block, ngi ïakynduh bha man ka por. Khyndiat khynsoit ki don na Sohiong, na Mawphlang, ba hap na Sohra, ba hap na Sla. Te dei artat ha kane ka 2020, 2011, 2020 ngi kham pressure bha namar ha kato ka por ka jingjynjar nongrep ka la jur. Ka la jur bha shibha palat. Mar rep ban dei ym long. Thiah duwai sboh ym long. Te ka la jur ngim ban sing, ngin mih la ka mih. Te ngi kren, ngi phah shithi sha u Chief Minister bad sha u Agriculture Minister Bah Banteidor Lyngdoh. Te hadien kato ka poi noh ka jingkhot na ka liang jong Agriculture Minister, hadien ka jingconsult bad Chief Minister, te ki phone sha nga, ki ong ba ngin ïakynduh noh, ngin ïa discuss bha ïa kane ka kam. Te hadien kata pat de ngi shim noh, ka poi noh sha kata ka decision ban wanrah biang noh ïa kane ka duwai sboh. Te ka mut ba kumba long mynta, kane ka duwai sboh ka la long legalize biang. Ngim ym ïaid shuh open market. Ka jingpynbit pynbiang na dong sha dong, ban pynmih shuh ban pynmih ïa ka duwai sboh nangtei napoh ka company. Te ryngkat ka allotment ban ai napoh Ministry of Chemical and Fertilizer, ban pyndep sha ki nongrep ki jong ngi pat de. Ngi la aiti ïa ka Megafed ban long kum kata ka wholesaler. Te tang ïa mynta hi kam pat biang, ka dang rit eh, namar ba nongrep u bun, kam pat lah ban pynbiang, tang ba long nga ong ïa ki nongrep, ïa shah shipor, hadien ka election, ngin nang ïai kyrpad biang ïa ka sorkar. Lada nga la long lei lei kum u nongmihkhmat, ka mut ma nga hi ngan long uwei na pdeng u nongai jingmut ha ka sorkar. Ba ngin ïa pynsngewthuh ïa ka sorkar ba kan pynbiang pynbha shuh shuh na bynta ka jingdonkam jong u nongrep. To, kato kawei ngi la biang. Te at least u nongrep u la ïoh ban thied ïa ka duwai sboh ha ka dor subsidy, ha ka regulated price, katkum ba la pynmih notify na ka central government, nangta hangne ruh un ïoh kumjuh. Te hadien kata pat de nga la kular ruh ïa u nongrep bad ngan leh shisha ruh da ka kam ba ngi la pynkhreh, ngi la pynkhreh ba ngin pynkhreh pat de sa ïa ka lynti jong ka ïew ka hat. Namar khlem ka ïew ka hat, lada bha ma kane na lum, mano ban bam? Shaei ngin poi? Namar kumba long mynta, ki mar, ym dei eh tang mar rep, jan baroh, wat ki mar khlaw, ki mar rep, la ïa jor bad kiba mih na kiwei ki bynta jong ka ri India, bad ki mar rep kiba mih na kane ka jylla ka jong ngi, u jong ngi u kham don ïa ka quality kaba kham bha. Te ka mut ba lada ngi ïoh sa ka sorkar u nongmihkhmat u ban ai shisha ïa kata ka dedication ban pynleit jingmut hangne, ka mut lyngba ki system jong ka sorkar, khlem artatien ka ïew ka hat jong ki mar rep jong ngi kin ïaid kylleng sawdong ka ri India. Bad ngi lah ruh ban ong, kin don katto katne ki mar rep kiba kin poi sha kiwei ruh de ki bynta ki ri jong ka pyrthei. Nuksa, kum ïa u slasha ba mih nangtei napoh Mawlyngot. Namar don kin ki nongrep slasha kiba nangtei ruh kiba nga ju ïa consult lang bad ki. Don ki nongrep shyrmit, u Shynrai ba ngi ong mo, kiba na kata ka thaiñ Jaintia Hills, Lakadong, ki thaiñ Shangpung, bad kiwei kiwei de ki bynta jong ka Jaintia Hills, ki ju wan ban consult bad nga, nga ju ai jingmut ïa ki. Bad u Sohñiamtra, u Sohmarit, bad kiwei kiwei. Nangta wat kine ki jhur ruh kiba dei na kane ka thaiñ lum ka jong ngi. Te mut nga la peit ïa kane, nga la observe bha. Ngi ju bud dien. Ka mut ngi donkam sa tang ïa kata ka commitment na ka liang ka sorkar. Te nga ong khlem artatien, Khlem artatien, lada nga wan kum nongmihkhmat, long katba long, ngan hap beit ban rah ïa kane ka mat ha ka sorkar, kam dei ban shong kli kti, ban plie ïa ka ïew ka hat, katba shah ka kam. Ka mut hangne pat ba ngin ïaid shatai, kam lok ban ong ba ngin leh lump sum, hynrei ngi dei ban don, ngi hap ban follow certain procedures. Kata ka long naduh ka package, ngin test ïa ki mar rep, ki mar bam jong ngi hapoh ki laboratory, ki contents hapoh kane ka, ha u mar rep jong ngi u long kumno, u man kumno. Khnang ba ynda ngi la phah, lada ngi phah, lada dei ha ka ri India la jong, lada dei shabar ri, ka mut ba ngi dei ban long uba la tikna. Bad ki briew ruh, ki nongthied ki mar nongbam ruh, ki la shaniah ba la don lypa, kiei kiei baroh khoit. Te hangne ka state government ka jong ngi ka la don ka agriculture, plus nangta ka KVK ka don, plus nangta ka ICAR ngi la don hangne. Kane aïu? Kane aïu? Sa tang ka mon jong sorkar ban leh ïa kita kiei kiei baroh. Te nangta da nga la pynleit jingmut bha ha kane ka kam, ba nga la kular ba ha ki nongrep ruh ba ngan aiti beit met bad mynsiem bad u nongrep. Namar ka jingkiew jong u nongrep. Bad ym dei pat de tang kata. Namar ba nga kum u samla, nga la ïohi bha ka jingkyrduh kam kyrduh jam kaba la shah palat ha ka jaitbynriew jong ngi. Bad kumjuh ha ki ri India baroh kawei. Te kita ngin ïakren shibit hadien. Hynrei na pdeng ki sektor kiba lah ban ai kam kham bun ïa ki nongshong shnong, lait na ka agriculture sector, lait na ka kam rep, wat mut ban don kiwei pat ki sektor ba lah ban ai kam kham bun. Te ka mut ba ka agriculture, ka rep ka riang, kan dei kawei na ka sektor kaban ai lad ha ka ïoh kam ïoh jam. Bad kan pynsuk ïa ka sorkar ban weng ïa ka unemployment rates lane percentage na ka state, lada ka pynleit jingmut bha ha ka kam rep kam riang. U nongrep un ym khuslai lada u aiti ha ka rep, balei u tikna ba ngan im te. Ki khun samla ki jong ngi kiba pule namar ka jingnang jingstad, kin ym salia ban leit sha ka kam rep lada ki la tikna ba ka kam jong nga kaban rep hangtai, ka lum ka per ka phrah kaba i mei i pa i la don, lane kaba ngin shim wai, ka tikna ka lah ban ai ïa ki income, ka lah ban tikna ban ai ïa ka kam ka jam. Na kata ka daw kan dei kawei na ka economic policy jong ka state lyngba ka kam rep kam riang. Kata ka dei ka thong kaba angnud haduh katta katta. Ym dei eh tang nongrep, hynrei ka economic policy jong ka state baroh kawei. Kumno phi sngew pat ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi? Hapoh ka jylla ka pule ka puthi ka la hiar bha. Ka la bna ruh kaba ka la hiar shaba palat. Ngi la ïohi ha ki khubor kine kitai. Kaei kaba phi lah ban wanrah ïa ka jingkylla ban kyntiew biang ïa kane? Ka pule puthi ka dei shisha, ka la hiar shisha, katkum ki records kaba ngi ïohi ma. Wat kane ka National Index on, haba dei bad ka education ka jong u 2020-21. La pyni shai ba ka Meghalaya ka don at the lowest level haba dei bad ka pule puthi. Kata ka base, kata ki base katkum ka performance, ha ka infrastructure, bad ha ka equity. Te kane ka dei ka jinglehraiñ. Bad ha kajuh ka por, ym dei bad tang hiar ka pule puthi. Bad ka daw jong kaba ngi kyrduh kam kyrduh jam ruh ka dei hi na ka pule puthi sa hiar kumne. To nuksa mynta. Naduh 2012 ter ter haduh mynta, ngim pat ïoh ïa u pyrdoh pyrsnam jong ngi, u khun Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi, u ban qualify ïa kane ka UPSC exam. To. Hynrei ngi khlem wad ïa ka daw. Ngi shu kynnoh. Ngi heh nia ha ki rynsan election. Ngi heh nia ha ki jingïatai, ha ïing ha sem, ha dukan, hangne hangtai. Hynrei ngi khlem leh da ka kam. Ym tang ïa kane, mynta wat kane ka staff selection exam, lane kino kino ki exam ba conduct hi da ka central government. Na ka central government, ki khynnah samla na ka jaitbynriew jong ngi, na ka jylla ka jong ngi, ñiar ki ban shah select sha ka personal interview. Lane ban ong lei lei ban ïoh ïa ka kam ñiar. Ki bun ki ïoh hi ki paralok jong ngi, ki paralok nong India jong ngi kiba na South, kiba na North. Namar balei ka education system jong ngi hangne, lehse nga lah ban ong ka la fail. Ka education system jong ngi ka la fail nadong shadong. Naduh ka support jong ka government ïa ki school, ïa ki nonghikai, bad ki syllabus ruh lehse ka dei ka syllabus ka bym long up to date, ngi lah ban ong. Ba don ki khynnah samla kiba ïathuh ïa nga, nga khlem pat ngam bha in research da lade, tang ba la nga ïoh ïa ka reports ki ong ki khynnah samla ba ka syllabus kaba shim hangne ka long ka, bad ka syllabus kaba shim shathie shapoh kiwei ki bynta jong ka ri India, ka jong ngi ka long 5 years backward. Bad ka jong kiwei pat ki state kiba don hapoh ka ri India ki kham long 5 years ahead. Te ka mut hangta ngi la sngewthuh, dei na kata ka daw, dei na kata ka daw ka hiar ka pule ka puthi jong ngi. Te hynrei bad kata ka commitment na ka liang jong ka sorkar pat ruh ngam i ba kan don ha kata ka rukom kaba dei. Wat ha ka budget ruh, wat ha ka budget ruh ka sorkar jong ngi kam da pynlut than haduh katta katta kaba ban ïaid shisha, ban wad bniah ïa kane. Namar ban revive ïa kane, ban revive ïa kane kam dei tang ba phin ai ïa ka budget na bynta ka tulop, na bynta ka infrastructure, na bynta ki building. Hynrei shibun kiei kiei ngi hap ban leh research biang. Ngi hap ban buh ïa kata ka team kaba khlaiñ. Balei ka hiar? Collect ki data baroh, based on that pat de ngi sa sanction, ngi sa ai ka budget, ngi sa table ïa ki ha ka session, lane ngi pan shuh ka fund na ka central government, lane shna kino kino ki lad ki lynti na bynta ban revive, ban kyntiew biang ïa kane ka pule puthi jong ngi kaba la katto katne snem, ym dei ïa tang mynta u snem, la katto katne snem kam don shuh kano kano ka system kaba ka sorkar ka aiti shisha na bynta ban kyntiew ïa ka pule puthi. Bah Rit, hapoh constituency jong phi, ki kyrtong kiba ïaleh ki long kiba eh, kiba long ka challenge ïa phi nga ngeit. Tang ba phi ong ba ki briew jong ka constituency ki ïeit ïa phi, ki bun kiba khot ïa phi ba phin wan sha kane ka madan ban ïaleh, ba phin ïalam ïa ki, ba phin long nongmihkhmat jong ki. Hynrei ngi tip ruh ba ka jingïatheh pisa ha constituency jong phi ka bun, ka jingbamsap ka long kaba shyrkhei. Kaei kaba phi don ban ong halor kata? Te ha ka election ngam lah ban beiñ ban kynnoh ïano ïano. Namar ha ka politics kaba ngi lah ban ong hangne ka dei ka politics. Uba don spah u theh da pisa. Uba nang ban pyntieng u shu pyntieng. Uba nang pat de ban shu khroh, ban shu kjor, u shu khroh, u shu pynbieit, u shu leh ïeit. Te nga pat de nga ïaid da ka nongrim. Te ka mut la ka jong ka jong ka idea. Phi, la ka jong ka jong ka idea. Te ha ka politik ngim lah ban len long kum ki jingïalehkai football mo. Uba don kato ka trick u pyndonkam, uba don kato ka trick u pyndonkam. Te nga pat de hangne nga buh bad tang kawei ka long ba nga pynshai ki paidbah ruh shatei. Ka mon kaba dei lut jong phi ban jied bad ka mon jong ki candidate ba kin pyndonkam da kano kano ka trick, ngam bishni ïa ki. Ngam bishni ïa ki. Te hynrei ka shong pat paidbah kein ba un ai ka rai, u dei ban bishar. Nga mynta nga leit ban pynshai ïa ka nongrim treikam jong nga. Nga pynshai ïa ki policy, ïa ki program jong sorkar. Nga pynshai ïa ka lyngkor, ïa ka kamram ha ka synshar ka paidbah. U paidbah u nongjied u don la ka jong ka jingkitkhlieh, u don la ka jong ka kamram. U nongshah jied, u nongshah jied u MLA u don la ka jong ka kamram. Te kam pher ïa kane. Te kam pher ïa kane, ka jingtheh pisa ka don hapoh ka constituency jong ngi, ngim lah ban len. Te hynrei nga ong pat de paidbah, haba ki wan pat de sha paidbah ki khlem ong ban thied vote. Naduh 2020, 21 haba ki introduce ki ong ngi wan ai sngewbha. Te nga ong ïa ki haba wan ai sngewbha, ki bun ba phone ïa nga ruh. Ki ong Bah Rit ngin leh kumno, peit kine ki leader jong uta, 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 uta. U ong ïa ngi ai lem ka kyrteng ba ngin ai pisa ïa phi. Ong wan leh aïu ai pisa, ong shu ai sngewbha. Oh, ba ai sngewbha kam lei lei. Shim sngewbha kam lei lei. Shim sngewbha. Te nga ong ïa ki da ki ong pat wan thied vote te shon dur noh wut wut. Ai dei video clip ruh, lada phim nud ban file FIR ruh, send sha nga ruh, ngan leh ïa kaba donkam. Te da phi ong ai sngewbha pat te shim sngewbha kam lei lei. U nongai ruh u don hok, u nongshim ruh u don hok. Hynrei ïa ka kam jingmihkhmat pat ka dei la ka jong ka bynta. Ka dei la ka jong ka bynta. Te ka mut ba hangne pat de ngi pynshai keiñ. Nga ong ïa ki khyndiat kum ïa ki jingïakren bida. Nga ong ïa ki haba ki wan ai sngewbha pat mano mano, te ka mut wat ju klet keiñ. Wat ju klet keiñ ban ong khublei shibun ba phi wan ai sngewbha kumne, ban nalor ba phi ong ba phi dei ba riewspah, ba sbun. Te khublei shibun, to nang riewspah. Tang ba wan ai man ka taïew man ka bnai keiñ. Ym dei ban wan ai pat de tang mynta por election. Te ki paidbah don kiba la ong kumta ruh. Ki la ngeit ïa ka jinghikai jong nga. Te don kiba ong kumta. Te hynrei ka vote te, wat khmih lynti na ngi. Namar ba ka vote pat ngi jied ïa u nongsynshar uban don ha kti ha kjat, uban don man ka khyllipmat ba ngi donkam, bad uban la ïasaid hapoh Assembly. Namar ïa ka Assembly, ïa ka Meghalaya Legislative Assembly, lada ngi pynkylla sha ka Khasi, ngi khlem ong ka ïing dorbar nongmihkhmat lane ka ïing dorbar nongsam pisa nongai skim. Hynrei ka ïing dorbar thaw aiñ. Te ka mut ba u paidbah u sngewthuh hangta, ka mut ban phah ïa u nongïasaid uban tip ïa ka aiñ na bynta ka hok jong u paidbah. Kita ki skim lei lei kan wan, ym lei lei. Ki skim kan wan. Kan wan hi lada long mano mano. Te na kata ka daw nga shim ba hangne kam dei ki jingeh. Kam dei ki jingeh. Kam dei ki jingeh ïa nga. Ka suk. U nongai sngewbha katba wan ai to ai beit hapoh constituency jong nga, kam lei lei re. Tang ba kynmaw ïa ka synshar khadar pat ym dei ban ïalehkai. Kumta keiñ. Te na kata ka daw hangne, hangne ki bun kiba sngewthuh bakla. Te lada kren pat ïa ka bamsap, haduh mynta ngim pat lah, ngim pat lah ban ong ba uno uno u la bamsap shisha. Namar balei? Ba lada la approve ba uta u bamsap, uta u bamsap, pisa election u ei da ka bamsap, ka mut ba ngi dei ban file da ka case. Ban shu charge kumto kam long. Te hynrei haba ngi peit pat ïa ka rukom treikam ha kane ka sorkar, ha ka department kaba bat kita ki minister, bad kumjuh ha kiwei kiwei de ki department, imat ka don shisha ka bamsap. Balei? Namar ba hajan baroh ki department jong ka jylla jong ngi, ka financial crisis kaba shyrkhei bha. Kaba shyrkhei bha. Bad ki misuse ïa kiba bun ki bynta ka hok jong u paidbah. Te to ngin phai khyndiat sha kiwei de ki department. Kum ka power department, ka dei kaba pynlehraiñ ïa ka jylla. Health department, lyngba ka COVID fund, kaba la pynlehraiñ ïa ka jylla ha baroh kawei ka ri India. Peit sha ka education department, ki nonghikai ban ïoh ïa ka tulop ki hap ban thiah sha surok. Nangta ngin phai pat de sha ka agriculture department. Khyndiat naduh 2014 ter ter ka nud ban knieh ïa ka hok jong ki nongrem. Te hynrei to mynta ka la wan. Te ngi phai pat de sha ka PWD department. Kiba bun ki bill kiba rim jong ki contractor, ki supplier, ka dang sahkut haduh mynta. Bad kumta ter ter kiba bun. Te ka mut hangne ngi la sngewthuh ba kiba bun ki bynta. Nangta wat ïa ka kam ka jam hapoh ki department kiba pher bapher, kiba bun kiba retired. Nga sa batai ba la shai kham shibit ïa kato. Kiba bun kiba la shongthait. Hynrei ha ka jaka ban thep ïa ki khynnah samla, ki unemployed youths, lane ban ai promotion noh ïa ine iba dang hapoh kyntiew ha kane ka post kaba thylli, ki ai contract basis, fixed salary. Te ka mut hangto ngi la sngewthuh shaei ka jah ka pisa. Balei bad kumta kumne? Te kiba bun ki project ruh ka sahkut. Nuksa khyndiat ïa kane ka PD assistant ration, kawei na kane ka poverty alleviation program jong ka sorkar India naduh mynshuwa, naduh ki 5 year plan kiba nyngkong ter ter. Hynrei mynta wat ïa ka hok jong ki nongbam ration ruh la shah khate noh. Te kum kita, ka mut hangto ngi la sngewthuh ba ka pisa ka shyrkhei. Nalor kata ngi ïohi ïa ki loan kiba pher bapher, ki loans kaba ka central government ka approve ba shim ka state government jong ngi. Ka loan ka shyrkhei bha. Kumto ba ngi la ïohi lyngba ka platform, ba ka news channel jong phi ruh ngi la ïohi. Kaba mynshem phi la pynmih. Te mut hangto ka shyrkhei bha. Te na kata ka daw hangne nga pynshai keiñ ïa ki paidbah. Lada kita ki kyrtong kiba wan da kata ka sur ba ong ba mih na ka ïing ba riewspah ba don ba em, ba ki dei kiba sbun, ba ki dei kiba isynei ïa ki baduk ki basuk, hapoh Nongkrem constituency, te ngi bud dien pat de ïa katai ka rukom treikam jong ki ha ka por ba ki don ha ka bor, ba ki don ha ka sorkar, bad kumjuh mynta ba tang khyndiat sngi mynta kane ki dang hiar shuki. Kaei ba ki la leh? Kita ki nongmihkhmat kiba naduh ki 2003, 2008, 2013, 2018. Kaei ba ki la leh na bynta ka hok jong phi ki paidbah? Ban shu kynnoh lumsom ka suk. Ka suk ban shu kynnoh lumsom. Khamtam hapoh ka rynsan election. Ka dei ka jingkynnoh ka bym ju don ka jingïamap. Uwei uwei ka rwait beit. Hynrei peit pat de ïa ka kam ba ki la leh keiñ. Hato ka long practical ne em? Te lada phi shem ba kita ki riewspah, kita ki candidate ba riewspah, kita ki candidate kiba ong kiba tip aiñ, kiba ïeit jaitbynriew, kiba don ïa kata ka thong, kiba khuid ban synshar khuid bad kumta ter ter, ki leh aïu ha kine ha ka snem ba ki don ha ka bor? Te mut bishar pat ïa kata keiñ. Bad ïa kaei pat de kaba phi shem mynta, kaba phi tyngkhuh ha kane ka jingim jong phi kaba man la ka sngi mynta. Nga pynshai ïa ki ïa babun ki aiñ hangtei mynta. Ki 45 tylli ki aiñ khamtam kiba dukhuh man ka sngi, te ki paidbah u ïasngewthuh u ong ka dei, u ong pleng. Ngi khlem wad bniah, ngi khlem follow up ïa ka rukom treikam jong ka sorkar, ïa ka rukom treikam ki nongmihkhmat jong ngi, ïa ka performance jong ki MLA ki jong ngi kaba ngi la phah teng ha ki snem kiba la leit noh. Bad kumta ki shu kut hangta. Te ka mut mynta u paidbah shatei u la bun hi um shah pynbieit shuh, u sngewthuh. Pisa u ïoh shim. Mar nga ong ïa ki shim, ki ong ba riewspah te kam lei lei. Lada phi mon ban shim, lada phi mon pat kam lei lei. Te hynrei nga ruh ong ïa ki ngam ju bishni, phi lah ban leit shong kali bad no bad no kam lei lei. Tang ba shu kut ma ba 27 tarik ka vote pat ai nga. Te kumba ka long pat de mynta nga ïohi ba ha ka meeting ka program jong nga ki sponsor hi ki paidbah. Ki sponsor hi pat. Hynrei ki pisa ruh ki leit shim hi pat nangtai na kiwei kiwei ki candidate. Ki leit shim hi, ka blanket ruh ki shim hi. Ha por ba ki sam mynshuwa dang jngai election. Te hynrei ha ka election pat mynta ki wan treikam. Da mih da long meeting ma nga ki ïa wan hi. Da nga khot meeting heh, ka kali ki sei ka kali la jong. Haba nga donkam ma nga ban ïa dih sha, ban ïa wai ïa kine ki sound system, ki ïa kynshew pisa hi. Tang ba ha por ba ki ïa noh synñiang pat de ïa nga, nga ngam ju shah ba kin shon dur, ba kin ïa put turoi kumno kumno. Nga shu ong beit leh peit ka dei program, leh kumta ki ïa sei hi la biang. Ka mut da kaba khuid, da ka kam ym dei ban ïa rah, ban ïa put turoi ïa lade, ban ïa leh kumne kumtai. Bad ha kajuh ka por ym dei ruh ban kynnoh sniew ïa uno uno. Ym dei ban kynnoh sniew, hynrei shu pynshong nongrim beit ïa kane kaba shisha, kaba long practical. Nangta dang ong ngi ha ka ktien mo, action speak louder than words. Ka jingleh bha, ka jingïarap ïa kiba duk kiba suk, khamtam kum u nongmihkhmat, kam dei da ka MLA scheme, kam dei tang da kaba shu sam pisa, hynrei da ka lynti jong ka sorkar. Ki khaw ration, shini ration, ki mar ration, pule puthi, ka skul jong ka sorkar kan dei kaba bha, free education, katkum ka fundamental right jong ka constitution ka ri India ka jong ngi. Bad kumta ter ter ba ym dei ban thied uniform, ym dei ban thied kot, ki mid day meal, bad kumta ter ter. Ha ka koit ka khiah pat de, ym dei ban tang shu leit pynsiew bai dawai mynta por election, hynrei ka dei lyngba ki program, lyngba ki policy jong sorkar, kaba kan ai katu ka free treatment ha ka MHIS card kaba la thoh 5 lak thong tu hadien. Ha back page, ha back side jong katu ka MHIS card, smart card, la thoh 5 lak ma phi bad ka ïing ka sem jong phi, phin ïoh sumar ei ong. Hapoh 5 lak. Hynrei da leit mynta hapoh hospital, u ong hospital ba kane ka jingshitom jong phi ka dei ka package kaba tang 1200 shi miet, kaba tang 2000 shi miet. Long kaba thok ïa u paidbah. Kine ki program. Ka dei kata kamram jong u nongmihkhmat, ka dei kata kamram jong u MLA, ka dei kata kamram jong ka sorkar, lada ka ïeit shisha, u isynei shisha ïa kiba duk kiba suk. Kita kan. Te ki paidbah ki sngewthuh kumta kan. Bah Agent Star Kurkalang, khublei shibun na bynta ka por jong phi, kyrmen ba ka jingïaleh jong phi kan poi sha ka thong. Khublei.